Play pi barok ki pelok bi jinga ki papet ni video menta bat ngai scam kan ni video kan yarap pi ka bapin sngo thu ela ka jong jim spi ka jinga dei bat ublei ka tin ka jong blei ka ong na nangkong yonis ka nong ba nangkong ga khot ka ba khandai ki tin jom blei ka ong kom ni la rangi phlai ki pop jingi ulong ba yai ne bat bohok ban map no i kita ki pop jingi bat pan khoi yangi na ka jing bohok barok Peluk jinga ka ni de ka tin ka jong blei ka bakren phang ka jing map ka jong blei ya ki pop ki jinga ka jong pi yo le si don sibun na pedeng jong pi menta ki bas ki bapet ni video ki bas ngat ni video let's say pi phila kum ngop ha ka pop phila kum ha pa kanu ka pop let's say phila adik phila long mrau ka ni ka pop bat ka du ka wan ka jimut khat pi kum nu pa phile pa philaj ni ka pop yo le si pi sngo ba om don jing map su ha ka ni ka jim ka pi yo le si ba pi perkhat ba phile no ye ke ka balong persya ka mon ka jublei ngakwak manoi pi pro singa kan ka por komta pa ka tin ka jumle ka ong bala rangi phla ulong bayai ne ujis kris ulong bayai ne bat bohok ban map no yaki pop ka jinga ka jompi bat pan pan khoi jinga pi de ka snam ka jong ka badon kam ngai yangai pi ka long bangi de ban sngo thu ba ublei ula ban map ngai pi compare ka pop ka ba kumno ka bangi le compare ka no ka khrau ka ta ka pop ka bangi le han ka jim ka jingi rei don ka jing map pro singa la pi pai shi ujis kris de ka download baro ka tin ka jumle ka ong hani bala rangi phla yaki pop jingi Larangi phla ki pop jingi ha ujis quest ulong ubala ken ban map yangai pi ulong bohok bat bayai ne ban map yangai pi bohok ban map no ki pop ka jas pi ban pan khoi yangai pi ban palat yangai pi nagano no pop ka bangi syate syakhum nagano no bom khoi ka bangi syate syakhum la don na pedang pi ki papet ni video menta pi syate syakhum ha ni ka pop ngakwa ban oi pi ki pop jinga daga download ka bai ba ujisu ula ban map ya pi ujisu la map inga ula palat inga na ka pop bat ngit scam nam ta jong piru ba barok ki papet ni video la da fi sngo thu holiday ba ujis ke sula ban map kumpa ka khtin chuble hani kong ba la rangi phla ulong ba yai ne bat bohok ban map ki pro singa ka ni de ka khtin ka jong play what snap ya ka to sur ka phi sngo ha ka jimut berkhat jong phi ka ba ong ba om don jing map su om don jing map su what ka ngo ka to sur ka phi sngo ka ni ka jimut berkhat jong phi ka ba ong what om don jing map su ka ba pan rem ya phi re ko ngo i ka khtin ka jong play ba ka khtin ka jong play ka ong hani ba la rangi phla ki pop jingi ulong ba yai ne bat bohok ban map no ki pop jinga pi bat pun khoi jingai pi na ka jing bom hok baro ka ba don kam ngai pi ka long one ho just ka ni ka si ong jisu ngawan na khamat jimi nga sngo thu nga long nong pop nga sya te sya khom ha ka ni ka pop sat nga daga snam jimi map nga pun khoi nga wan na ka jim ka jinga pin yo i just ka un map epi un palat epi bat un pelong epi kita ka jing thau ka batmai pin yo ro ya ka ban syong hata ka jaka ka ba ujis kes ula de pan khre nam ta jonga bat jong pi ka tin ka jomblei ka ong na hebru le nong ba speu ka khat nyu haba ublei uma bat unam kan ma su gi pop ka jinga ka japi uni udei ublei ubahok bat ubayai ne ublei ubahok haba umap kan ma su gi pop ka jinga bat gi jong pi blom jinga uba pan kan ma udei usaitan yo le si man ta phila pan map hadin kat tu kan ni si kat tu kan ni tiu kawan biang kata ka jing perkhat api batip ublei ula map nem pat map ne nga ngakwa panoi people singa wat sngat ka tasur ko ngo ka khtin ka jomble haba ublei umap unam kan mau su ong ka khtin ka jomble pro singa unam kan mau su delele ya ki pop ka jompi la da puli isia ka khtin ka jomble ka ong ba ublei ula pandam no ka jing ka jing baro bat unam kan mau su ki pop jinga jopi na ka mata jong uhi namar kwa bangingin jot no ha ka pop ukwa babaro ngin kala ka mon ngin phaisu bat bangin yo i gajing map bat bangin yo man chong hakata ga jaka ga ba ujis kris ula depan pen khre nam ta jonga bat jong pi ublen gurkhu